pynkut noh ïa kane ka jingrakhe ka Platinum Jubilee jong ka Jingïaseng Samla Narpuh District. Ngi ïa kane ka por ïa ka ban pynhiar ïa kane ka lama. Ka jingpynkut noh ïa kane ka jingrakhe da ka dak kaba ngi pynhiar ïa kane ka lama. Bad ba ka jingpynkut ïa ka jingrakhe kam dei ka por jong ka jingpynkut ïa ka jingkmen. Hynrei ka dei ka por kaba ngi kynmaw ïa ka jingïalam ka jong U Blei ïa ka Jingïaseng Samla District. Ki snem kiba la leit noh bad ki snem ki ban nang wan, ngi donkam ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Bad nga don ban ong ba ha kaba pynkut noh ban pynhiar ïa kane ka lama, ba to ai ba ngin ym klet ïa ki jingleh bha ki jong U Blei. Ba la ka jingrakhe ka kut noh da kaba pynhiar ïa kane ka lama, hynrei ha ka jingïaid lynti jong ngi ngin kynmaw iwei pa iwei ïa ka jingleh bha, ka jingisynei bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka Jingïaseng Samla jong ka Narpuh District. Te shuwa ban pynhiar ïa kane ka lama kum ka dak ban pynkut noh ïa kane ka jingrakhe, to ngin duwai. A Blei, U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba dap ïa ka bneng bad ka khyndew, U Trai ki met bad ki mynsiem ki jong ngi. A Blei, ha kane ka por, ha shuwa ba ngan pynhiar noh ïa kane ka lama jong kane ka jingrakhe ïa kane ka Platinum Jubilee jong ka Jingïaseng Samla Narpuh District, nga duwai, A Blei, ba ki jingkyrkhu kiba bha ki jong me, kiba dap kiba shlei ki jong me, kin long ryngkat lem bad kane ka district hi baroh kawei. Ba ki sngi kiba nang wan, A Blei, ki snem kiba nang wan, kin nang ïoh mad, A Blei, ïa ka jingaiei kaba dap kaba shlei ka jong me. Ba men ïalam ïa ki, A Blei, da U Mynsiem Bakhuid jong me, ba kin nang ïaid da ka bor sha ka bor ha ki snem baroh kiba nang wan. To sngew, A Blei kaba nguh, pdiang ka jingduwai naba kine ngi pan ngi pyndem ha ka kyrteng kaba thiang ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Te to ha kane ka por katba nga dang pynhiar kane ka lama kum ka dak jong ka jingpynkut noh kane ka jingrakhe, nga kyrpad ïa kiwei pa iwei kiba don ha kane ka jingïaseng ba kin sngewbha.